Khublei phi baroh. Katba nang mih ki por ki sngi ngi lah ban sakhi ba bun naduh ki hep barit khynnah samla bad ki riew rangbah ruh ki sngewtynnat ban kilan met lyngba ki jingïalehkai bapher bapher kum shi bynta na bynta ka jingkoit jingkhiah. Te ha kawei ka liang ruh ka kynhun jong i Bah Erickson Lyngdoh bad ki paralok shi bynta ban pynshlur ïa ki hep barit ki khynnah samla bad ki rangbah na bynta ka jingïalehkai sports bad ban kyntiew ruh ïa kiba don sap ha ka jingïalehkai football. Ki la seng ïa kane ka madan football, kaba ki ai kyrteng ka Joga Bonito ka madan futsal. Ha kaba na ka liang jong ki, ka jingthmu jong ki ka long ban ai mynsiem naduh ki hep barit bad haduh kiba rangbah ban sumar ïa ka jingkoit jingkhiah bad khamtam ruh ban lait na ka jingmlien basniew. Watla ha ki imlang sahlang la jan man ka sngi don ki jingjia bym sngewtynnat kaba pyntieng pynsmiej ïa ba bun ki kmie ki kpa. Khamtam ka jingkyrni drugs ba la pyntroiñ ïa bun ki briew, khamtam ki khynnah samla. Hynrei ha ryngkat ka jingsniew, ka jingbha ka ïaleh pyrshah ïa ka da ka jingmih ki samla ba rangbah ka jingmut jingpyrkhat, kiba thrang ban pynbha ïa ki para briew bad ka imlang sahlang. Ha kajuh ka por ban seng kam seng jam ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Ngi sngewtynnat ban wanrah ïa ine i khana lyngkot ba ïadei bad ka jingjop jong arngut ki samla rangbah ban pynurlong ïa ka jingthmu ban wanrah da ka madan ïalehkai kaba thikna ha ka shnong. Ban khring ïa ki khynnah, ki samla bad ki rangbah ban kheiñkor ïa ka koit ka khiah da ka jinglehkai ne kilan met. Ban lait na ka jingmlien basniew, ka jingdih pynbuaid khamtam ïa u drugs. U samla Erickson Lyngdoh u dei ruh u para trai jong Bah Eugeneson Lyngdoh, u dei u rangïalehkai football ba kynsai na ka jylla Meghalaya. Kiba dei ruh ki khun trai jong i Bah S K Sun bym kwai ha dwar U Blei, ba la long ruh MLA barim ka Mawphlang constituency. Hadien ka jingangnud ba la slem ha ryngkat ka jingthmu u kpa ban ïarap pynbha ïa ka imlang sahlang ha ka kam ïalehkai bad ban kyntiew ruh ïa ki riew don sap. Mynta kane ka la urlong hadien bun snem ba la ïoh ban plie syndon noh ïa ka ha ka 15 tarik bnai Jylliew u snem 2024, kaba la sdang ban shna ha u bnai February u juh u snem. Ïa kane ka madan futsal la ai kyrteng da ka Joga Bonito, kaba mut beautiful game ha ka ktien Portuguese. Ka dei ruh ka madan futsal kaba heh tam ha North East, ha kaba ka don 56.5 meter ka jingjrong bad 38.5 meter ka jingïar. Ba la buh ruh ryngkat ki floodlights na ka bynta ban pynshai da miet. Nangta ka jaka set kali kaba heh, ka jaka khreh ki players, ka jaka leit bar bad ruh ka cafeteria kaba dang ïaid shakhmat ka jingshna. Ha kane ka sngi plie la ïadon lang ruh da u Bah C A Lyngdoh, uba long u Lyngdoh ka Hima Mawphlang kum u kongsan, u Bah Fullmoon Sun, Rangbah Shnong ka Mawngap Mawkharshiing kum u Symbud Kongsan, u Bah Eugeneson Lyngdoh, ka Kong Switzerland Lyngdoh, ka kmie jong Bah Eugeneson, ki bahaïing bahasem, ki paralok parajor bad ki ba shah khot sngewbha. Na ka liang ki trai kane ka madan ba kynthup ïa u Bah Erickson Lyngdoh bad u Bah Wanhiki ki pynpaw ka jingkmen hadien ba la lah ban plie noh ïa kane ka madan, ha kaba kiba kwah ban lehkai ki la ïoh. Mu jong nga te la kwah naduh mynshuwa ban shna kane dei naduh ba dang im i pa. Long mo ka dei ka turf ba nyngkong eh ba don ha Mawngap. Te ki kwah ïa ki nongsah shnong ruh ba kin ïoh ka madan kaba biang ban kin ïoh lehkai ban pyni ïa ka sap ïa ka ïa ki don. Ka daw ba ngi sdang ïa kane ka futsal hapoh Mawngap, namar hapoh Mawngap hi ka duna bha ki madan futsal kum kine. Kane ka dei ka madan kaba nyngkong eh hangne hapoh Mawngap. Bad kawei ruh kaba heh tam lymda bakla hapoh North East, kane kawei ka madan futsal jong ngi kaba dei ba heh tam hapoh North East. Te ka jingthmu jong ngi ka long kane, ban sdang kane ka madan ka long ba ngi kwah ba ki khynnah samla mynta kim dei ban ngop ha kino kino ki jinglong kaba mynta phi la tip mo ka pyrthei mynta. Bun sien ki khynnah ki ngop ha ki drugs bad kumne kumte. Khnang ba kin lait na kine ki jinglong basniew. Te ngi sdang na kane khnang ba kin ïoh por bun ban pynlut por ha kane ka ïalehkai sport hangne. Ki pyntip ruh ba ïa ka madan lah ban pynlehkai ha ki ar bynta, kata na ka bynta hynriew ngut bad khyndai ngut. Bad ka dor wai ïa ka madan na ka bynta 6-a-side kan long 1500 shi kynta ha ka por mynsngi bad 2000 shi kynta ha ka por mynmiet. Nangta na ka bynta ka 9-a-side 3000 tyngka shi kynta ha ka por mynsngi bad 4000 tyngka shi kynta ha ka por mynmiet. Kane ka madan ka don ha ka shnong Mawngap, Mawkharshiing, ka lynti na jan dorbar shnong lane ka Mawngap Fire Brigade. Ha kane ka sngi plie la ïoh ruh ban pynïalehkai paralok na ka bynta ïa under 15 ba la ïalehkai ïa ka Rangdajied Football Club pyrshah ïa ka Shillong Lajong. Ha kaba ka Shillong Lajong ka la lah ban pynliem noh ïa ka Rangdajied da 3 gol la 1. Na ka liang ki trai ka madan ki pyntip ruh ba kin ai wai na ka bynta kiba kwah ban pynïaid ïa ki tournament. Bad na ka bynta ka jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number: 9366336455 bad 7005365634.